Ka BJP Ri Bhoi District ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka Tiranga Yatra ryngkat bad ka program Har Ghar Tiranga ha ka 14 tarik mynta u bnai, kum shi bynta ban pynpaw ïa ka jingburom ïa ka lama jong ka ri bad ban pynkhlaiñ ïa ka mynsiem ïeit ri hashwa ka jingrakhe ïa ka sngi laitluid ka ri India. Katkum ka jingpynbna jong ka party, ka jingïaid rally kan sdang ha ka por 10 baje mynstep na office ka BJP kaba don ha Downgate, Nongpoh, bad kan ïaid haduh madan Pahamsyiem. Ha kane ka jingïaid, yn rah ruh ïa ka lama India kaba jrong kumba 150 phut, kum ka dak jong ka jingïatylli bad ka jingïaburom ïa ka ri. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Silent Star Rani, Secretary ka BJP Ri Bhoi, u la ong ba ka party ka la pynkhreh ban pynlong ïa kane ka jingïaid rally bad ka la khot sngewbha ïa baroh ki paidbah, naduh ki khynnah, ki samla haduh ki rangbah, ban wan shim bynta. U la ong ba ka jingïaid ka long kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingburom ïa ka lama jong ka ri India bad ruh ban pynkhlaiñ ïa ka mynsiem ïeit ri hapdeng ki paidbah hashwa ka sngi laitluid. Ki nongïalam jong ka state BJP ryngkat bad ki nongïalam ka BJP Ri Bhoi kin wan ban ïashim bynta bad sakhi lang ïa kane ka program ha katei ka sngi. Khublei ïa ki paidbah nongshong shnong baroh jong ka them Ri Bhoi. Nga u Bah Silent Star Rani, u District General Secretary jong ka Ri Bhoi. Ha ka jingbthah jong u District President jong ngi, u Bah Sen Thabah, ba ngi don ïa ka jingkhot sngewbha na ka party BJP, bad kane ka jingkhot sngewbha ïa baroh ki paidbah jong ka them Ri Bhoi, bad khamtam eh ïa kito kiba shong ba sah marjan bad ka sor lane bad ka town Nongpoh, no? Ba ka BJP Ri Bhoi District kan pynlong ïa ka Tiranga Yatra, National Flag Rally, lane ka jingïaid ïa kjat da kaba rah ïa ka lama India, no? Bad ka Har Ghar Tiranga, ka lama India ha man la ki ïing, kaba la sdang da u Prime Minister jong ngi u Narendra Modi. Kumta ngi ïawer ïa baroh ki riewieid ri, mo, ban ïashim bynta ha ka jingïaid rally lama India, mo, ka jingïaid rally ban da rah ïa ka lama India, kaba long ruh shi bynta kane ka pre-Independence Day ha ka 14 tarik u August 2026, ha ka por 10 baje mynstep, kaban sdang naduh ka party office jong ngi, na te napoh Yamaha showroom, opposite jong ka PWD Downgate Nongpoh, da kaba ngin ïa rwai, mo, ngin ïa sdang ïa kata ka rally da kaba ngi shim ïa ka jingrwai Ri Bhoi Anthem. Kan sa bud ba ngin sa ïaid kjat shaduh sha madan Pahamsyiem. Bad kan don ruh ka awareness program, mo, na ka District Session Judge, kaban ai da ka District Legal Service Authority, mo, jong ka District Session Judge jong ngi, kum ïa ki jingtip kyllum kumno ban burom ïa ka national flag, ka jingrwai ri India, ka national anthem, ka jingrwai, ka national flag, ka lama India, bad ka jinglong ki nongshong shnong babha jong ka ri, no? Yn pynwai ïa katei ka rally da ka national anthem, no? Ngin rwai ïa ka national anthem ha por ba wai katei ka rally, bad yn pyrta lai sien, Im Slem Ri India. Ha katei ka rally la pdiang sngewbha ïa ki khynnah ne samla ne ki riewtymmen kiba kwah ban ïashim bynta ha ka riam tynrai, mo, ba kin ïaid na khmat na khmat jong katei ka lama India. Jong ka lah ban dei ka riam tynrai jong kino kino ki nongshong shnong jong ka ri India, bad kin ïa wan ban ïaid ha khmat ha khmat jong katei ka lama India ha katei ka sngi. Baroh ki nongkitkam jong ka state BJP, mo, kiba don shapoh Shillong, kin ïa don ryngkat ha katei ka sngi. Bad la kyrpad ruh ïa baroh ki party jong ngi kiba don hapoh jong ka BJP, kiba na ki mandal baroh jong ka Ri Bhoi District, kin ïa don bynta lang ha katei ka sngi. Ki dei ban ïa wan khnang khnang ha katei ka sngi lem bad kitei ki riew paidbah. Tang na phin ïa shim khia lem ïa kane kum kawei na ka bynta ban burom ïa kata ka lama jong ka ri India ka jong ngi. Khublei shibun. I pyrtuit ïa nga toh ka Iwan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Iwan, Iwan. Peit khon ba em kwah lai skul mo khon. To em chan ne pha gang ni. Ham pynbud ïa ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chna. Ki ïoh pha ïoh dai. Oh, kong Iwan ong noh ïa ka bei Busu ki ka gram mo, to da bun ka gram tem i tiar dei phi. Oh, oh, to kong Bana. Oh, ïa ki bi nga ni ma. Mem ki bi ma wa di. Ma nem ja ha. Mem stel ngam sang kiau kiau kau kau. Mem ina pyrdi ïa phi ki kwah u lai ni training ka wale bnai ne mynta wow chna wow thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. To hikai ni suru ïa kini ki paralok. Dei wow hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai ka design man lagi ïa kani ka simple design. Kani ka cheque tu e ram sorkar ma. Kam pynda thrang nga la duh mynsiem da ïoh skhet kam kwah.